jabrong. Im slem KSU. Im slem KSU. Im slem KSU. Hadien ka jingïakren hapdeng ki nongïalam ka Khasi Students Union, KSU, bad u Chairman ka Meghalaya Public Service Commission, MPSC, u Bah P.R. Marwein, kaba la neh jan kot 2 kynta ka janmiet 8 tarik Nailar 2024, u Bah Lambok Starwell Marngar, President ka KSU, u la ong ba ka Commission ka la mynjur ban pyllait paidbah ïa ki marks jong kiba khun exam bapher bapher ba la pynlong da ka Commission hapoh 24 kynta. Na ka jingïakren bad ka Commission, u Bah Lambok Starwell Marngar u la ïathuh ba ka jingkren ka long ban pynshai paidbah ïa ki answer key bad lai tylli ki jingkylli ba bakla ha ka MCS Preliminary Examination. Da kaba pynpaw ba kam dei ban don ka jingshah liang ha ka thungkam thungjam, u Bah Lambok Starwell u la ong ba ka MPSC kam dei ban pynmih advertisement da kumwei bad leh pat da kumwei ha ki exam thungkam. Shuh shuh u la ong ba ka Commission ka la mynjur ruh ban pynduh ïa ka public notice kaba la pynmih ïa khyndiat sngi ba la dep bad bynrap ba lada don ka jingthep kam buit tuh, hangta kan don ka kam bamsap. Kane ka jingkren ka la urlong hadien ka jingïakhih ïa ka wat kaba ar hynne ka sngi ban dawa pynshai ïa ki jingkynnoh thungkam bymkhuid da ka Commission. Ha kane ka sngi nalor ki placard pynrem ïa ka Commission, ka KSU ka la thang jemdaw ïa u tyngshop uba phalang ïa ka jingbamsap ka Commission halor ka thungkam thungjam ïa ki samla pule. Ïa ka jingïaid lynti jong ka seng ban dawa ban pynbeit ïa ki kyndrum kyndram ba mih ha ki sngi pdeng ka jingthep kam hapoh kane ka MPSC. Ha ka wat kaba nyngkong la pynlong ïa ka jingwan pyrshah hangne bad mynta ka sngi ka dei ka wat kaba ar, ha kaba na ka liang ki bor ba dei khmih ba dei peit jong ka MPSC ki la khot ïa ka seng ban ïakren ban pynbeit. Ka bynta kaba nyngkong ba ngi dawa ka long ïa kita ki answer key bad lai tylli ki jingkylli kiba bakla. Ka MPSC ka la kubur ba kan sa pyllait paidbah haba shit ba shai. Ka bynta kaba ar, ngi kren shaphang kata ka jingkhuid jingsuba, khlem kano kano jingshah liang bad buhrieh. Nga dawa ba ïa ki marks jong ki samla ba ïakhun ha exam, ngi pyni paidbah khnang ba kito ki samla kiba la trei shitom, ba la pule shitom, miet la bad sngi kin hun mynsiem katno ki ïoh ïa kata jingpynkhreh ba jingïakhun exam jong ki. Na ka liang jong u chairman jong ka MPSC u la kubur hapoh 24 kynta u sa pynmih paidbah ïa kita ki marks jong ki samla pule ba ïakhun ïa kane exam, la ka long ha ka MCS bad kumta ter ter. Ka don ka ratio kaba pynmih ha u advertisement ha 2019. Ka dei 1.25. Hynrei ka sdang ban pynkylla da kumwei 1.15. Ïa kane na ka liang u chairman u la ong ym lah ban rai marwei. Hynrei shi sngi ar sngi ki sa shong ïa ka meeting ban pynbeit ïa kane. Namar ngim kwah ba pynmih ka advertisement da kumwei ba kin leh da kumwei. Kane ruh na ka liang u khmih lynti ba ka MPSC kan sa pynbeit. Bad na ka liang ka seng kan nang ïa khmih lynti bad ngan bud dien bad ngi khmih lynti ba kan don ka jingpynbeit kaba long beit lynti kaba pynhun ym ïa ka KSU hynrei ba pynhun ïa kito ki samla ba la thep bad ïakhun ïa kane exam. Khadduh khadwai, ka dei kawei kaba saw kaba ngi ïakren ka long ha ka main exam bad ha ka personal interview kim dei ban kylla na ka liang ïa uta u number jong ki kumba ka liang ka jaiñ. Na ka liang u chairman u la kubur ba pynleh ba long kumba ju long. Ba ngi kren ïa kata ka long da phi kylliang number ïa u lehse ka don ka jingleh buit tuh bad ïa ka liang bad ïa ka kam ka jam bad kumta ter ter. Kaba khadduh ïa ka jingpynbna da ka notification ha ka 6 tarik jong uta u bnai na ka liang ka MPSC ka la kubur ba kan sa weng ba sa pyndam noh. Kine ki long ki mat kiba ngi ïakren, ngi ïathir, ngi ïatai. Bad tang kawei ka jingwan jong ka seng ta ka sngi hynne kam dei ngi wan ban leh drama, hynrei ngi wan namar ka jingsngewkhia. Bad ngi lap shibun ki jingdukok, ki kyndrum kyndram hapoh MPSC. Na ka liang jong ka seng ngi sngi ban wan Ngin sa shong, ngin sa pyrkhat, ngin sa lum thup ïa bynta ba ngi hap ai jingmut ba ban tied jingkhang sorkar bad ngi kwah ba kane ka office ba ju pynïaid ju conduct ïa ki exam bapher bapher ka long ba ïaid beit ïaid lynti khamtam ba ngi lah syndon ban weng ïa kata ka jingïarung na shakhang dien ne na shakhang ïit. Nga khmih lynti ba ka seng kan ïakren ïa kata ka long ka jingkhuid jingsuba ba ka don jingkham jingthep kam buit tuh hangta kan don ka bamsap. Ba ngi kren kata ka long na ka liang jong ka KSU ngin pyrshang ban rat nyngkong ïa ki bamsap bad ngin wanrah ka jingshaniah khamtam ki samla kiba don hok ban ïoh ka kam ki ban ïoh. Ngim kwah ba kita tang kita kiba don jingïadei bad ki briew sorkar la ka long ki minister, ki MLA, ki MDC, ki officer sorkar, hynrei ki samla kiba don hok ban ïoh ka kam ki ban ïoh. Ngi kwah ba kane ka jingïathungkam sop sop na jingkhang dien nga sngew ban ong ba ka dei ban duh ban dam noh ha ka ïa jong ngi. Ai ba ki samla da wan na kano ka longïing hynrei ba proh kiba stad bad kiba trei shitom kin ïoh ïa ka kam ba dei hok ban ïoh. Tang ine i ktien, khublei shibun, shi hajar nguh. Mait shaphrang! Mait shaphrang! Mait shaphrang! Im slem! Im slem! Im slem! Khublei shibun, shi hajar nguh. Ngin ïa pra ne, ngin ïa kti ba jai bad na liang jong ka CEC ngin ïa bud dien ïa ka kam tad haduh ban ïohi ba ka dei MPSC kan kylla dur kylla dar ha ka lynti ba dei, ka lynti ba shai. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.